Kaskim baar poin kat nyuklur na ubarenik syaki samla puleh. Menteri balik kami yakatnat PHE ubadai ru MLA jong ka mau keruat konstituensi uba Renington lingdo tongkar ula pelat pajba ya ke MLA skim ke ba ar poin kat nyuklur ha ke ba ula sam syaki ar spangut ki samla puleh. Ya kene ka pisa ke ba ar klur tam labha marship ho hajar syaki samla puleh jong ka mau keruat konstituensi. Hakan keski ubara Renington ula yo roban pelat pajba ya ki thup jongkin riu po khnai tli ki jai skim ba per harangkat ke jingsa khilang jong kinong krishan jong ka parti ki bagan thup ya ki ying school ki footpath ki manan football bat ki wei kan thup ki skim shimet di kani kadai kum ka scholarship scheme kamdai ka scholarship ba phio na government na ko hakipor proskata ngai kadai ka scholarship ya ka ba UMLA jong ni nang ni na makurat ula bahak terpang sya ki samla ki badon ka jing puli di nrai si kentin ar kentin ngasnyo ba kadon kendiat ban ong ba napon ta ki samla ki bayo pediang ni kene scholarship simpat ngiyo ban pelat ba kum ka Christmas gift ya ki de skin ki ba pair of hair ya ki bangila tho ha kene ka flex ya baro khot ki jai skim jong usnam khat khandai arpo le sedam na pe jopi ki bala bo udak jekli balai nang yo islam handai kadau kalong lamar ba nila islam habasang te nin yailong kumne system but ngin persyang kabala ban ai khamha kat banang ni islam pinayo khamha ban laragam bakla ha usnam arpo le se phila banyo arsya kipai ba kila banyo arsya kata karagi perkhat jongi banang ai khamha kat banang ni kisni kat banang ni kisnam hadu banakut kada katam samsnam ke jongi hot ngasno baharu banyak tho lepai pi bakum makalau mentau usnam kaskim SRWP ranyo tang arkrol hendre ya usnam arpway ngila yo arkrol siteng tikataru kada gi perkeu jo ka sarkar makraya bagi yo ban ai syaki pat bahi ngila yo menta berkat ke SRWP berki wei skim hangni kumbal pikan mau sabla bene arkrol khat nyawlat santo hajar ha ka bangila tholut ya baro ki jai skim kan madon kanu ka jimbure lane katakan jing tengkai bat ong ban ai sop ya no kublesi bone ya kini kiri orang ba kilong kemi kilong pa ha ka baki jiwan bane kendo ya ngabar ngada respect ya katakan jing sngau jongki ha ka baki kemi lenti ban ong to se barane tang ka jing tip jongpi ai lam skim no yang namnya tu ikibero le tang ka jing tip jongpi ngala surki ban ong ba wat nom snow ka eberes kim ka bahadok menta arsnam ka bangila ai ngila ai habashai jong kasngi ha ka ba kamdon jibore khandirlo namar kata tiblut baro badela ta ba ha ka bangila nut ban penpau bai ba ini skim baro khai ba pi pinya tiblut ka ai ka skim nya ka bangi ai ha ki pai ba baro ladalon ka por ngin jendal sutna buat bantok lo ki kerteng jongki individual beneficiaries tangbar la jerong talak batang gini kita skim ru nyamsuk kena ka banar kala hekat kan he bantok saya ki kerteng jongki individual marwe kala jerong seba palat ngimla syu henry kataru ondon timbore hakisnong baro piatip ha mapi haman la kisnong mano kita ki balak banyo skim baludonro tiba kuah barwan jintip na kau first video NSI ya ki kerteng jong barokot ki beneficiaries ki bayo agri skim go pair